kan sehit ba ka jinga la kai FIFA Club World Cup shibet ka met akapor chiteng senya ni pedang singa ba ya pi baro ki paralok ki bajus ngau tanan ban pe ki video hakane ka channel ka jing kerpat ki to ki paralok ki bampat da ban subscribe la da pisngau tanan ki video hakane ka channel singa ba ban yon ye utu subscribe button ka jinga la kai haka FIFA Club World Cup kumba ngale tebi bakalas dang na do ka khat san tarik jamanta ubanai haka ba ka jinga la kai ka banang kong ka de hapdeng ka klub jang Lionel Messi ka Inter Miami Persya ya ka Al Ali haka open ceremony haka ba haka tei ka jinga la kai baro artali ki kenun kila kunno da ka jinga kai klemen bala ban penki ya ka jar hanre mentapat ngin ya pe ya ki jinga la kai jong ka ne ka FIFA Club World Cup ki ban salong shibet ka met haka por chiteng senya bat kum joro la Simon Stem ka jinga la kai ka bahit bat ka ba internet ba hadu kata ka bala ro ban kringi shibon kinong pe kai kan salong hakapor khat ar chiteng shibet kamet palat chiteng senya ka jinga la kai kan long hapadeng ka klub ka ba klain bor na ka La Liga kata ka Real Madrid pat ka klub ka ba klain bor ba ha ka Saudi Pro League kata ka Al Hilal la aban ong ba ka jinga la kai kan long ka ba itanan bat ka ba shit ba hadu kata wala ka Real Madrid kumbangi le tebi setelah ka partai ba ka dai ka klub ka ba klain bor ba hadu kata namar haka dan shibon kirang la kai ke ba kensai haka partai ke baju la kai haka hanre wala kataro kamlong ka basuk ya ka bane kon Persya ya ka Al Hilal namar ba ka Al Hilal ro kam dai ka tim ka Barcelona kumta shibet ka met palat chiteng senya ngin sala ban saki hato ka Real Madrid kan sala an ban pelem ya ka Al Hilal hakane ka jinga la kai kini ki artli ki klub ki ba klain bor ki jiwe kan do hi haka jinga la kai jong ka FIFA Club World Cup kata haka kat artli ki jong banai fem haus nam arajar arpulai haka jinga la kai final haka ba haka te ka jinga la kai final ka Real Madrid kalala ban pelem ya ka Al Hilal dasan lalai teli ki gol bat ka Real Madrid kalaya ban ra sendon ya ka ne ka FIFA Club World Cup ha utai usnam arajar arpulai ka jingkeli kalong hato ka Real Madrid kan sala an ban le ya ka Al Hilal kumba kalele eka haka jinga la kai final ha usnam arajar arpulai la ne ka Al Hilal kan sala an ban kaput kala ya ka Real Madrid haka ne ka jinga la kai shibet kamet palat chiteng senya Saki vede ki jinga la kai hakane ka FIFA Club World Cup kan salong hapdeng ka pacuka Persya eka RB Salzburg kane ka jinga la kai kan salong hakapor la chiteng la Simon Stem bat sekawe pat ka jinga la kai kan salong hapdeng ka Juventus Persya eka Al In kane pat ka jinga la kai kan salong hakapor Henry chiteng la Simon Stem kine kede ki program jinga la kai hakane ka FIFA Club World Cup kaban salong shibet kamet hakapor chiteng senya pat kum joro la Simon Stem kubalai shiboni pi barok ki paralok ki bacus ngau tenan ban pe ki video hakane ka channel ngin skendo pat hakawe ke video kubalai shibon